Ha kerkom kabakar pang ngakwa ban ai kublai yiki kun samla shanrang bakan thei jong kabalang. Bar kumju yiki longpa ki longkmi ki pravangit baro ki baju ya kershan ki baju ya duai nakam taki kun samla bar kumju nakam ta kani kaseng jugi samla ka khasi jentia Adventist Youth Federation. Nasokmen ru hakni kapor bangan yo yakni kalat ban pin ithu shapi ya uni usamla oblashna ya kani ke apps SDA khasi himnal hoi kapade ka official jong kabalang. Namar ba uniu samla udon ye ka jing sokhya nakamta ki para samla baro ba nakamta ki para bangit baro khamta me hakini ki snam ki bala lenyo bagi duna ki ko janwai ha ka balang ka jungi namar bagi para bangit ki lai roi hadu kata kata uniu samla blashna ye kani ke apps ka kateng ga jungu Jonathan Lendo ngasok menru bani thu shipi baula yo ikalat benwan jingo ya ka wei ka balang ka beren hak khasi South Circle ka balang haso saran ka jingwan yu kejat ka jingu ka sin ka banikong ka lalong ka jingkerku ya ki pramngai hak tu ka than nama ki khwor ki ba ulayasam ulayo ru ikalat benwan jingo ya ka jingking ka ba itnat ki beren hak ni ka than ka jingking juri ka jing thau ka ba itnat ka ba bleu lo ai haki khon benrio uniu samla blashna ya kani ka apps akwar bani thu shapi kiladon ki ba penduk jikerman ya o kiladon ru ki ba kedo ya ka jingduna ya ka jing preshitom ka jong o na gleng jungi ka seng samla ka khasi jentia Adventist Youth Federation ngai pensilor yonu samla bar kumju ngai kershan ya ka jing preshitom ka jong o tenga sokmen hakni ka po ban peni thu shapi da kabangi kli ike katu kani ke jingkli khana ba penshai balai ba uniu samla utrashitam masna yakni ke apps SDA khasi hamnal ngai khublai phi baro bar nga sokman hagni ke por bangala ban peni thu ya uniu samla naga balang gajungi Seventh Day Adventist Jonathan Lendo hagaba ulala ban shna yakawe ke apps khasi SDA hamnal ti hang ni kapor Jonathan ning sokmen ngila ban kli yapi te snobha ban pen itu yaladi khndiat kong ai nga ngo yu blai ba ula kerkhu ini bat ula ai ni gelat na ai ku blai yapi ro ban ila ai nga ni ka kabu kerteng jong ada Jonathan Lindok ngada na kasnong mukla balang Seventh Day Adventist nga ada pule Master of Computer Application bashbon ka jingkli ka baar ka bangakwa ban kli yapi ke ga daw ka ba penlong yapi ba penshna ya uni u apps khasi SDA hamnal National ni web kasi himnal lamar ba bunsen anda ni la jing sengkum to iklem yo ban ra ko jing wai te ni shem jing ken ban ya roi lang ha baki para bangit ni yo ga idea da don web te ni sup ban supli na phone buat kini kepor bala lagi roh ni islam bala lagi kepor bala lockdown hamtam ni para bagi ki semjing ya ban ya ban the di ko jing roi mal baduna ban ya ban print dan da jing don jong ni web ki la thamsuk ra bani jong ka jingkli ka balai ka bangakwa ban kli yapi manu bayrap yapi ne pishna marwe ha ka bayde ba uniu apps khasi SDA hamnal hato ka don ka jing yonong namar bunsin kisya yong ba habashna ya gano ka apps kisya yo pisa tinga kwa IP ba pin ay ka jubam ka ba shay so nukong abang snang ni na film snang marwing adon ki perlok armut we kurteng kursan lang dekar but we demian tingsung da ngi la ngut snang ni web segawe pat gajing yonong no ni app ni film apa ila abang snang ni web ni pen mi free Play Store but pila ban download free yang di Play Store but ada anda pila download ini web ni kum yo nong ra ai na jing download jong pi ni web jing download jong ni web kalong baik free but kalong baik kum jing ker khu para ba ni jing toh besibon ka jingkli ka bakhado ka bangi kwa ban kli yapi kay ka message lani ka khobor ka ba phikwa ban ash ki khon samla ha ka bay day but kani ka apps khasi SDA hamnal lani ka ba phikwa ban kran shaki para bangai
kilong pa kilong kami ba dia baro. Toga kubor banga kwa banisam se boro hiki para bangi nek samla adilong kemilong keparo penju kubor banga kwa ban IAP kedai ba kanu kasap lani kajing start lani kaspa bangi don kedai baik kajing ai kajing kerku jong blai ngidai baik tang sordarang ne perthai bat kaman toy yang ye ladangi trei tang da banta jong ladehi te ngi ka kam baik ka jing thmu ko jong jing im jong i hang ne perthai ka long baik tang ban trei na ko banta blai ban ya sam ya kajing sisa ban pengkloi kajing ban arsen jong jisu te ngi don ka ban pendon kam lut ye ge bangi la ye bangi don kajing jong i tang da ko banta jong jisu hi Ta kamumot ka bakong sani kalong bangin kintiu ya kalama ko spell ka jong try bat ka baar kalong ba ya ka keteng ka jong blai ngin kintiu kam si jong Kolesibon Jonathan Lungdo to ai bo blai nang kurkhui phi bat nganget ba ka jing kli ke jong ye phi kan long ka jikurkhu ya baro Kolesibon kumbala kado do uniu samla Jonathan Lungdo baya gane ke apps SDE khasi hmnal phila ban download a na Play Store. Handai hang ni kapur ngakwa man kado khnyat ya ka jingkurkhu bakani ka apps ka baula thau ka long shisha ka pensuk ya ki prabngit baro. Shibu menta ka don ka jingpen bena ya ka jonwai ka number ka ba sauspa sausau nang ni ba thought search phila banwat ya ka number ta ka ba pi type sau bat ka keteng juga jurwai kalong lam yanga ko try Jehovah nangta teng phim yo sngo ya ka number jong jurwai bala pen bena handai phikan mau yiki kintin jong jurwai kum kanuksa ka bang kwa ban ai ha ni ko nang ni na search let's say ka jurwai ka bakateng khamjan ablay shami pi type kham jan ablay yami kadai ka number ka balai spa nyo pusau nganget kani ka apps SDE khasi hmnal kala long shisha ka jingkurkhu ya ki pramngat baro to ai bo blai onai kerkhu ki khon samla ki baran ki sap ki talan bar kumju ya phi ki pramngat baro nakam ta ka brom jong blai amen